Na kabinta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam da kasngi. Ka Indian National Congress dang shen ka penmna bagla shim ya ka rai banum leit shimbynta ya ka jingpli ka Ram Temple ha Ayodhya. Ha bakran shikilat pathai khubor ha ka khatwe trik kalalangkon ha Congress Bhawan Shillong kanong aiktin jong ka AICC Anuma Acharya ka badairu ka wing commander ubala syong thad jong ka Indian Air Force la penshai ya ka jingyo i jingai jong ka party Congress shu ulaong bayathu ya ka jingsyam jong u ha ka bayadai bat ki jingbun jad jong kinyam ha India ngalayu i saujat ki jaka mani blai ka mandir ka gurudwara ka masjid bar ka yingmani ha ka ju ka jaka ha ki snem bangarang tray ha ka amfos kala ong ba kanyam kadai ka kamshimen ngiyangeng bakalong kumta ka armed forces bar kadai sa kumju Shushu aba phai sha ka jingshna jong ka Ram Temple ha Ayodhya ya ka balayathu ya ka kum ka Hindu Brahmin kala ong ka niam jongi ka ong ba ka temple ka bla dep ka dei bandan pran pratistha katei ka temple kam dei ka bla dem namar ba ka kalash ka badei ka badan hakli jong ka temple om pala banbo ya ka kalayathu baki sautli ki shankaras charyas kim wanshu bandan bentalang ha katei ka jingpli katei ka temple namar ba ha ka rukam jong ka Hindu ka jingpli ya ka temple ka bompat pendem kanwanra ya ka jing tinju